yn pdiang sngewbha bad kumjuh ruh ban ai khublei ki paidbah ka Madrid ïa u Lionel Messi katkum ka jingkren jong ka President Community of Madrid. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button ïa phi ki dang wan thymmai ha kane ka channel. Hadien ba u Lionel Messi u la ïarap da ka pisa na ka bynta ban tei pat ïa ka thaiñ Serra Oeste jong ka Madrid ha ka ri Spain, hadien ba ka la mad ïa ka jingpluh ding kaba shyrkhei bha, ha kaba la ïathuh ba ki thaiñ lum bad ki them nongkyndong jong ka Serra Oeste ki la shah pynjulor ha ka ding kaba meh ruma kaba la kot haduh da ki hajar hektar ha ki khlaw. Bad kane ka jingjia ka la pynjot lut ïa ki jaka ki mar ki mata, kat haduh ba la pynlong ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ba kin mih noh na ki ïing ki sem jong ki na ka daw ka jingpluh ding kaba shyrkhei bha ha kane ka shnong bad ha kane ka thaiñ kaba don ha Madrid ha ka ri Spain. Kumta hadien kane ka jingjia, u Lionel Messi u la ïarap da ka pisa kaba la kot shaduh ka 80 euro na ka bynta ban tei pat ïa kane ka thaiñ, kata ka thaiñ Serra Oeste. Bad ïa kane ka jingnoh synñiang u Lionel Messi da ka pisa sha kane ka jingjia la pynbna paidbah lane la pynmih ha ki social media da ka President Community of Madrid, kata ka dei ka Isabel Diaz Ayuso, kaba la ai nguh ruh ïa une u khlur ïalehkai ba kynsai tam jong ka pyrthei ïa ka jingsbun bad ka jinglah jong u ban kner ïa ki kti na ka bynta ban ïarap ïa kine ki shnong kiba shah ktah kiba don ha ka ri Spain. Ka la ong kane ka jingsynñiang bad ka jingleh jong u Messi ka ïadei bad ka history kaba la slem ïa ki kam ïarap briew jong u Lionel Messi lyngba ka Leo Messi Foundation, ha kaba u la ju bei tyngka khah khah bad man la ki por na ka bynta ki kam ïarap kiba la ju shah pynjulor ha ki jingjia kiba sngewsih, na ka bynta ka koit ka khiah bad ha ki program pule puthi ha ka pyrthei baroh kawei, kynthup naduh ki jingïarap ha ki por kiba mynshuwa, ha ki por kiba mad ïa ki jingchitom, ki jingshah pynjulor ha ki bor mariang, naduh u jumai, ki jingshlei um, ki eriong bad kiwei de kiba u ju ïarap naduh ka ri Spain, ka Argentina, ka Syria, ka Nepal bad kiwei kiwei de ki ri ha kylleng jong ka pyrthei. Nangta shuh shuh kane ka President Community of Madrid ka la pynbna paidbah ha ki social media ïa ka jingkhot sngewbha jong ka ïa u Lionel Messi ba un leit kai sha Madrid. Kum ka dak ka jingburom bad ka jingsngewnguh ïa u Lionel Messi na ka bynta kane ka jingïarap jong u ïa kane ka thaiñ kaba la mad ïa kane ka jingpluh ding kaba shyrkhei. Nangta shuh shuh kane ka President ka la ong bad ka la kdew ba ki briew jong ka Madrid ki khmih lynti bad ki angnud ban pdiang sngewbha ïa u Lionel Messi na ka bynta ban ai ïa ka jingïaroh kaba bniah na ka bynta kane ka jingleh bha bad ka jingsbun jong u khlem jingbynnud ban ai jingïarap ïa kane ka thaiñ. Kane ka jingkren jong ka ka sngewskhem ba ki briew jong ka Madrid kin sa ïoh ban pdiang sngewbha bad ai jingïaroh ïa u Messi. Wat la ym pat don kano kano ka jingpynbeit lane ka jingpynskhem na ka liang jong u Messi bad kumjuh ruh na ka kynhun jong u, hato la un wan shisha ne em sha ka nongbah Madrid na ka bynta kane ka jingkhot sngewbha jong ka. Kane ka jingnoh synñiang bad ka jingïarap jong u Lionel Messi ka la pynsngap jar ïa kito kiba isih bha ïa u, kiba ju kren bad kynnoh bha ïa u um ju ïarap lane um ju synñiang sha kito kiba mad ïa ka jingjia kiba sngewsih, kiba shem shitom, kiba ngat ha ka jingjia, ka jingshah pynjulor ha ki bor jong ka mariang lane ha kino kino ki bynta.